Sa sisian pat nga pliang semua bahaya pi bahro. Syakani ka Bible study, kata ka benta ka balai, ya ka bangiyo banyang kemi lang ni kapor. Bat ya baro ki ba kemi lang, ya kani ka durki lingba ka YouTube channel, bat ya baro ki para banget. Nga pliang semua bahaya pi, syakani ka Bible study jong kani ka Good News TV. Ha ka kerteng bat tiang tam, bat don bor tam, bat ka bamju syajab ka kerteng utrai unang penim jungi Jesus Christ. Habangin ni kemi lang, bangin ni pusan lang, ya ka ketin jong u, nganget, ba ublay keren, bat unyai kerku, ya pi, lingba kani ka Bible study. Syabangin ya kamat hani ka Bible study, tungin ya pendem ya lade, ha kamat ublay ha ka jing doai, tungin ya doai. Ublay ukpa jungi ubaha beneng, long bukut ka kerteng ke jong me. Kopa ngi aingu me ku try bamlapan lap yang ingi sa sien, bangin sngap bangin sya skor ku try, bangin wan lingba kane ka durki ku try jiswi bangin ya snow ya kane ka Bible study ku try ka eba min keren hangi ku try to penya di umen simu ku jome to keren lingba umen du ling yu shakri da ka bor umen simu ku jome ku try ya lam lem mamme ku try jiswi jing hene ka por nga iti kini boro akne jung try unap jung Jesus Christ amen banchu banrap kendiat bat ban pen kenau lang ingi hey ya ka bangi lapoi kane ka Bible study ngi menta ngi ngi dan hapdeng ka jingi thuk khana katkum ka gospel umarkas ka lenong ka basan hakaba ngi lai dap banya puson ya ka benta ka baningkong kata kalong na ka gospel umarkas ka lenong ka basan ka dekat iwei hadu arpo bat ngi ladap ya ka benta ka baar kata lenong ka basan ka dekat ka bapteng arpuei hadu lai pusau ka benta ka baar jung ka Bible study ya ka bangi ladap ya keren bat ya kemi ngi iba Ujisu ule Yeshem bat urang ba sinagog uba keteng Ujairas haba ula kerpat yu Jisu ba unwan shka yeng jong u bat penkia ya kata ka khun jong u ya ka bakal apang jur bat haba Ujisu udang yat ha kata kelenti ban let shka yeng Ujairas kawai ka gentai ka papang bisnam lakat ars nem kalawan ha uta upat ba ubabun bat kelakta ya ka jan kup Ujisu bat kalayo ya ka jengkia kani nga syubatai lengkot ya ke bagi ada pet haga benta ka baar bat mentapan ngin beteng ya kani ka benta ka balai kata markas ka basan kitu ki dekat ki basidien kata dekat naru lai pusan hadu saupulai bat nga ai kerteng kani ka Bible study hapdeng ka jingdo jingkerman ngiu i ujisu ula beteng biang ya kata ka jingya lenti jong u banlet chaka yeng Ujairas ngan juptai lingkot ikani ka jing tu khana kat nadu ka dekat ka ba lai pusan hadu sapulai haba ujisu ula da penkia ya ka bapang misnam bat uladon kata ka lenti ban lech ka yeng Ujairas bat penkia ya ka khun jong u kalawan ka khubor ka basngosi ba ka khun Ujairas kalayap hangta ujisu wang Ujairas ba syaptieng tang banchunget onda ula poi yeng jong Ujairas ujisu wengno kita ki bayam bat kita ki balenyar bat yu ta upat ba baro bat ukhat no tang ye ka keme bat tang ye ka keme ukpa bat kita ki sendan bajan jong ujisu bat upenim bat penyeng biang ye kata ka khna hakaba jai da ka baong ku khna ngaong apa to yeng bat kala yeng jaj bat kala yad bat ujisu ula hukum yaki ban ai bam yaka bat banum yathu yanuru hangni ngi uni Ujairas ushem hakajingim kajung u kasngi ka basniu tam hakani ka shisngi ushem ka sngi ka basniu tam ka worst day of his life bat kumju ushem ya kata kasngi ka ba kraw bat ka ba comment tam hakajingim jung u kata ka the best day of his life ngi na kajingya lenti na ka bapang sya ka bayap bat na bayap sya ka jingpen im bat sya ka jingpen kia ka bakong san tam hakani ka jing thana kadai ka jinget Ujairas bat ngisang yangam hadian ngisang ya pet chuchu hadian tungin ya pai sya kini ki dekat iwei pa iwei ka dekat ka balai pusan haba udang keren lawan kiba na ka yeng uta orang ba sinagog kidaong ka khun jong me kalayap balai men penchitam shu ya unahikai hangning yu i kat ba ujisu udang ye keren bat kata ka kentai bapang mi isnam ya ka bak layo ataka jingkot hangni ujisu ula sya penthud ula sya interrupt ya kata ka jing keren jong u mentapat lawan lapat kata ka khubor ka basngusi
ngamla mendur hani ka por yu ta ukupa yu Jairus habo esngo ini ka kubor ka bosungsi kum ukupa ngamla mendur ke ka kubor ka bo yu esngo ka kubor ka bawan hauni ukupa kalong kata ka kubor ka bakindet ka kubor ka baktang ba unyo esngo kita na ka yeng Jairus kiwan ong ikane namar ba kita ki kmi lenti ba Jisu unwan ban penkot ya ka kun Jairus Henry haba kal ayam kila mendur ba kata ka adai syabar lani kala adai ka bapalat na ka ka ba Jisu ula ban le kiong balai men pinstam shu ya unohi kai kimtip setia yu Jisu ulang wei kisyu i yu kumunhi kai kimut ba ula tang ban penkhia kini kibrio kimuder ba Jisu ulang tang kum uwei na kito kinong penkhia ki baju persyang ban penkhia ya kito ka kentai bapang misnam ya ka ba kala julet ban pha sumar le se kimut kumta ya Jisu hoj kitip ba Jisu ulang nong penkhia bat kitip ru nakadaw jong Jairus namar ba Jairus uwan ban wat Jisu ba ulang unong penkhia nakadaw kitip ba udai unong penkhia Henry menta bakala tip bakakun yu jong Jairus kala yap kitip ba kalakut lat hangta bat kitip ba kibayap kimla ban empat nak takadaw ki ban ong Jairus kinum pin chitom shu kinum pin thut shu ya unohi kai hata kalinti jongu kadakhat ka balai phun rio te haba Jisu uli asngau ya kata ka ketien balakren u ong hauta urang ba synagogue wat sheptieng tang shunget sasisien hangnie ngiyo i but ngia keren chpang kata ka jinget hangne ngi rabyu i ya kentai ka bapang misnam kharasnam kadon kata ka jinget but hangne ngi menta ya Jairus ula sha pen kendu markmat hau Jisu hapadeng kata ka kubor ka basngsi Jisu ula dawa ya kata ka jinget ula dawa na Jairus ya kata hadukat nu ka jinget udan ba Jisu ula ban pen empat yaka na kabayap hato Jairus udan kata ka jinget ba Jisu udan ka bor hadu kata hangni ngi ba Jairus udan kata ka jinget hot kaktin ublay kakhambatai katno ka jinget ba udan tangba kawai na kijingikai Jisu basmo tanat bahas pang kata ka jinget ka banga ngaso iet ngaso jan kade ba Jisu juhikai pang ka jinget kat kum usambay terso usha juhikai Jisu ang ba ladang idan kajinget kabakat usambay terso ngila ban ang ulum ban unpet nang nistai ban unpet bagata ka pani kata kajinget ladang idan ibaret ru ngila ban weng kita kijing ke badan kijing kujungi kajinget ha Jisu Christ hangni Jisu hikayangi ba hatungi shania em Jisu tang ha ibaret ru bangin jam shkhamat lambat u ngi ba Jairus unget ya ka jingong ka jong Jisu ba haka lenti ka ba Jairus udang yalam ya Jisu bat udang ya yalam ru haba ule asngau ita ka kubor ka basungsi umshim la sange no hang ta ka lenti bat umshim la ong Jisu ba un pha no Jisu ba un lenno la ka jong ka lenti Henry what happening ka kubor ka basungsi ru Jairus uyeng scam unget scam hu try Jesus Christ bat yalam ya Jisu hadu kindia pai hat ka yeng ka jong u ngindia pe yu Jairus hangne kani ka kubor kala ban pin klumar jingmut ban pin shap tieng bat kum juru ban pin du jingkermen bat kikintien Jisu ya Jairus wat shap tieng tang shunget hapadeng kani ka jingja ka keren lang yingi kum ju ka baong wat shap tieng tang shunget naman kini kikintien ha Jisu ka adan lang kata ka jingkermen bat kata ka jingkular namar kata yang ibaro ki bapet lang hainu inu ipor bapis ngau du jingkermen bat pis ngau shep tieng pet ya ka jing jong pi kumba Jairus ukmi sha Jisu bat to wat shep tieng Henry tang bengin sudan Henry tang bengin chunget how try Jesus Christ kadakhat ka balai phenyo sha te yanu ru ban bot lem yu Henry tang ya Petrus bat yu Jacob bat ya Yohanes upara Jacob yakini laingut hakane ka benta
Da kintin pareng kisha jujuong the inner circle. Kata the inner circle kadi kata ki kajingalong kijingajan jong kini langut bat u Jisu. U Petrus, u Jacob, bat u Yohanes. Kini kidei ki ningkong naka jinglong senran jong ki bat ki bala aslam tamru ngila ban syam haka gospel Lukas kalanong abasan kadukot saw hadukot way. Ka Bible kami thu balai bala jid yakini yakini ke inner circle balai bala jid. Tangba kini langut ki judan ringkat bat u Jisu haki por ki bakerpang. Lani kita ki special event. Kilong kinong sakhi ya ka jingkala dur ka jong u Jisu ka bangisyam Marcos lenong ka bakhendai ka dekot ar hadulai. Kemju ya ka baki senran ki danlam haka por ba u Jisu u duai haka per get semene. Matthias lenong ka ba ar hunriu dekot lai hunriu hadu lai pupra. Kawai ka daw kalong ru upen kerpang yaki ban penkre yaki bakin long kita kinong yalam bat kinong syarai naga benta ka ministry bat ka mission jong ka balang kin mau ba u Jisu uda jiet khnang ya kita ki khat ar ngut kisenran henrei u jiet kerpang pat ya kine laingut sha te yano ru ban bod lem ya u namar ba u Jisu u jiet khnang ya kitu ya ki ba u kwa ban yo i lane ban sakhi ya ka kamba jong u da ka ba sha yano kene ka jingesem kalong marmet lane intimate bat ba kila ban pinle jingmut bet thik lane ban focus ha ka jingpen i ya ka bor ka jong u Jisu Christ kene ka jingbam sha u Jisu yano ru kaya da ya kata ka jinglong kentang ka kamba ka jong u Jisu bat kaya da na kino ki jingbam nget lane kaya da na kino ki bakran ben blay ki badan ha uta upat ba kadakot balai pupra kumta upoi syaka yeng uta orang ba synagogue bat uyo i ya ka jingki win bat iki ba yambreu bat iki ba lenyar shika dai e kani ka jing yambreu bat ka ba lenyar kalong kum ka dustur lani ka custom lani ka rukam bajule ha ki por ha bajudan ka jing yabreu lada ka duna kata ka rukam yambreu lani ka duna kata ka rukam lenyar kawan ra ya kata ka jingja buram ya kata ka yeng ka sem ki judan ki breu khamtam ki kenthei ki jupanan kam ya kane ka rukam yam lani rukam lenyar kum kalat kamai ka kam lani ka profession bakin yo jing stiu na ka yeng ka sem jong katu ka yeng baladan balaya breu banyam halor kuto kamen but hangniru kapinisha bakini ki breu ki dadesha kita ki professional kita ki badat tibet kumno banyam kumno ban lenyar na kabenta kuto ka yeng namar hai ki por hakisni baki yap la jura e kamet shakelin shasurok shakilinti but sabut da kata ka jingya yam but kata ka jingya lenyar da kini ki breu but kin sabut sa ka yeng ka sem bat sa kilok kijor ngi hang tu ba kalongkum kata ka dustur yaki bakinyam bakinya lenyar ha to kapor kadukot ka balai pukundai haba ulalet hapo te uong haki balai phia win bat phia yam brio kumne ka khana kamshim layap henrei ka shuthia ha ka testament batmai kani ka jingyo thia ka kran yani ka jingyap tama bunsien ka thau ya ka met ya ka minsiam ngiju i ba ka minsiam kawan biang ha ka met ha ka testament barim juda kham kren ba ka minsiam ka yothia kini ki dekhot bangan ai ki dei ki ba pin i ba ka Bible ka kren phang kata ka jinglong minsiam bat ka met hangi nginapet Genesis lenong ga balai pusan ka dekhot bakat phra ka kren phang ka jingyap ka rakhel bat kalajia hamar bakan saja no kaminsiam jongka na bakila yap no ken bakala bakala jer keteng ubenoni yu kumju uwais iem lenong ga bakhat nyau dekat ka batpuai kajing duai u ilija bat ula kerpat jam ha utrai bat ulong na kerpat yame atrai ublei jonga to sha bakaminsiam une ukhna kanwan pat hau kaminsiam bunsien ngi bakami na kamet
hagapor balayap bat katang yui hagashti baar shakinong koren kalanong basan kadkot bapra tegi sngo shlurken bat ngi kham sngo bha ban let no na kane kamet bat ban yo shong ne bat utrai ujisu hangne upanan kam hakata ka dur ka jing yothia ban kedau ba ka jinglong lani kata ka condition jong kata ka khna kalong tang shipor bat ba ujisu on pen bha byang pat yaka ken mau ba kane kam dei ba ujisu usngu tho bakla henrei kane ka dei kata ka jingpen pau ka jingkran jeliu ujisu shaphang ka jinglong kata ka nature jong ka jingyap bat ka jingni pat ka death and resurrection kapen i ba ujisu udon ka bor halor ka jingyap bat namar ha ujisu uyo i ya ka jingyap tangkum ka bashipor lani laban ong temporary kani ka jingkran ujisu ru hangne kapenya khun ya kata ka rokam perkhat yane lane ya kata ka jingsung thu kitu kibrio haba ujisu ong ba kayothia kadkhot ka basau phau kite kilar khe benyu henry haba ula pinmi no yaki baro ushimlem ya ukpa bat ya ka keme jongkata ka khna bat ya kita ki badan lem bat u bat ulalit hapo sha ka badan kata ka khna hangne ngi haba ka ong kite kilar khe benyu kita kinong yam nong yelenyar kilar khe ben ya ujisu haba ujisu lo ong ka khna kamshim layap henry kala shuthia haki ni kibrio kata ka jingyap ka adai bet ka bakhat do ka lakut hang ta bet lane labat ong ka jingyap ka adai final but kita kibrio kimtip ya ka bor ka jong ujisu but yak ei ka ba ujisu umut haba uang ba kata ka khna ka shyothia ka pen iru ba ka jingir khe ben jungki kadan kata ka jingbam nget satya but ka jingpen ram jungki ya ujisu Christ tangba ujisu uyaisha utolerate ya kata ka jingir khe ben jukini kibrio khnang ba kanlong ka jinghikai kanlong ka nuksa ka badan kambha bat kata kalong shaphang ban pin million lane ban ri banda ban pinyeng ban besa ha ka jingkermen lani kentin phareng laban ong ban maintain ya ka hope maintaining hope bat ka jingshania ha ujisu Christ ula pinmi no yaki baro uweng no kita kipat ba bamnget namar ujisu hangne udon kam ya kata ka jingjai ujisu uweng no kita kipat ba namar ka jinget bat ka jingkador ka jinglong mensiam ka kam don kam bha ha kata kapor ujisu uweng no kita kipat ba namar ujisu udon kam yaki nong sakhi ya kinong pitkai lane kita kinong rkeben bat ngi ngala ban pensriem ru hadu kini kisngi menta kalong lada kalong kumni kumju yangi lada kalong kumni kumju yopi haba bon ki bar kheben ya ka jingpla lane ka jingpen shisha ka jongpi ya ujisu ki bon ki breu ki ban rkeben ken mau bhai kane lada phiru phisham kum ya kane pisha penrem namar pipen pau yala ka jinget hau jisu bat ka jingkermen na ka bentak kata ka jing imom jukut lada pisha rakeben ken mau ba lese kim yo i ya ka ka ba ujisu ulakular ban ai pi lani kim yo i ya kata ka jing ya sham marmet ka jong pi bu ujisu lani kata ka jing pen im ka jing pelat ka jong ujisu ya pi na ki pop ane lane na kinu ka jing shate marau ki jong pi lane kim itu shai ya ujisu kum unong penim kadakhat ka basau phoi te haba ulabat na ka kti ya kata ka khna uang haka talitha kumi kaba haba labatai kalong ko khna ngaong apha toyeng ulabat na ka kti ya kata ka khna hangni ka pen iba ka jingle ka jong ujisu udale ule heke ka balong jai kalong ka bajam bat kani ka jingle ka jong jisu ka pani ya kata ka jing sngolam bat kata ka jing pen kendo bajai bajan
lani labanong kata kabalong solemn lani kabalong intimate ban kata ikibayap ru hardcore la khen kabam khuat katkum ka jingbut ki jiu katkum ka hukum jung jiu ban kata yakinu kini kibayap lani kinu kini bapang la khen kabam khuat lani ka basang henry u jisu upen i ba udap da ka jing iet da ka jing sungulam ba kamdon ka ik ka ban khang u jisu ban yo ban ai kata ka jing pen im lani ka jing pen khia ban hangning ibu u jisu ukta yani ka khna ya ka ba ayam namar ba u jisu u kham khrau ban yaki hukum but u jisu kham khrau kham tam ya ka bor ka jingyap hangning iru bala u jisu wang talitha kumi kane kade ka kentien aramyak ba u jisu ujukren man kasngi man kapor hat kapor bat kumju kade ka wei na kentien tenrai jong kari Philistia bat kisenran u jisu tang bagi kran aramyak ki kran ru da ka Greek bat kumju da ka kentien Hebrew inangam ngina pe kham bnia yakani kentien talitha kamut ko khna lani di kentien pharanga banong little girl kabay seriam ru ya kata ka baong little lamb kata ka pani ya ita jinglong corridor kaba u jisu u ang hanne kumi kamut toyeng kadai ka hukum ha ka basngau iet ya ka ba u jisu hukum ya kani ka khna ka ba ayap laban ong lese kumba ki kme ki kpa ki krsiu ya ikhnlung haba idang yothia ki krsiu da kentien ka ba jam jai jai kimju pen kendet kansan hena ki krsiu jai jai ba itu ikhnlung in khe na ka bathia kalong kum hata karukam ka ba u jisu hukum hani ka por ya ka khna ka ba ayap ngir bo jisu ang ngaong hapha toyeng u jisu ukren da ka bor halor ka jingyap bat kumju kini ki kintien ki ba u jisu ukren ki wan ra ya kata ka jingim bat hangne haba u jisu ang toyeng kamdai ba u jisu usule berthang henring ken mau bat ngi ba u jisu udai ublei udan ka bor banwan ra byang ya ka jingpen im ukren bat kamen siem kawan pai byang namar kata ki para banget biet lada mangiru lada ngidan kenu ke benta ha jing ke jungi ya ka bangi sngau kal ayap kala bandai ha jinglong men siem jungi kal ayap ke jinglong men siem jungi kal ayap spiritually kal ayap lane kala bandai ha jing sngau jungi lada ka jing sngau jungi kal ayap emotionally ngim sngau shu lane kala ayap ha kata ka jingya dai ke jungi but no relationally kan mau kumba u jisu upen embyang yani ka kenthai yani ka khna kalau ayap u jisu ru ula lada ngiwan ra shu jisu ai bu unshim ya ka kti ka janga ya ka kti ka jangphi but unyo banwan ra byang ya ka jingim ha ka jinglong mensim ka jungi ularu ban pen khia ya ka jing pang jing stong ka jungi ularu banwan ra ya kata ka jingim ha ka jing sngo ka jungi bat ula ban pen baha byang pat ha ka jingya dai ka jungi but no habang iwan chu jisu ka dukhat ka basau phuar kumne ru kata ka khna ka layang jaj bat ka layat naba ka lakhat arsnem karta tekila kendet da ka jing kendet bakrau kene ka benta ka baong kumne ru kata ka khna ka layang jaj bat ka layat kene ka hukum ka ba u jisu wang amdai tang bakan long namata ka jinglong mensiem kata ka spiritual lane kala banlong tang hata ka dak ka balong symbolic hendrei kene ka pen iba kalong hangtu hi kala jia ba kene ka khna amdai tang bakala pej hendrei kala khia krat ru baro bat hangni ngi ba kene kan thai kala yad bat kala kot habaro keliang kamet ka phat jongka bat ngi hangni ru to ka benta ka bong naba kala khat arsnam karta Umarkos wanra hangne ya kene ka benta namar ban pen kan mau yangi ba kadai ka khna ka bashisha bat ya kene ka jingja ka balajia shisha umdei tangkum kata ka jingi to khana
kaba long kum ka puris kum kai lane lab nong ka fantasy hendai kadai ka jinge tu khana kaba shisha bat ba kata khana kal ayap shisha shwa kane ka por bat ngi iru ba kadai ka ju kasnam ya kaba laban pensriem hapdeng karata jong kane ka khana ya kaba ka adon khat arsnam bat kumju ya kasnam jong ka tu ka kanthai ka bapang mi snam ya kaba kala stom hadu khat arsnam bang ilaban I ka dukhat ka ba arsan hantu ka batai phang ka kasnam jong kata kanthai ka bapang mi snam bat hangni kapan I ya kata ka jinge dai hapdeng jong kine artli ki kamba ka dukhat ka basa phulai te ulah hukum scam ki ba unu ru un tip ya kane ulah hukum ru ban ai ya ka ban bam ujisu bunsien uji hukum ki breu ba kinum yathu pat ba kinum pen bana keleng ya kata ka kamba ka jong u bat ngi iru ngi na page khaman Marcos kalanang ka baningkong ka dukhat basa pusau kumju ngi I hadian kalanang ka bahnyau dukhat balai phun reu hang tu ngi ibu jisu kwa bakin pen pau shikiwei namar ke ka daw ka ba ujisu kwa ban pen tip yakiwei balai ba ujisu uong ukhang yaki ban pen tip shikiwei namar ba ujisu kwa biki breu kinwan bod yu tang kum unong le kamba lani kinwan bod yu jisu tang hakapor baki dan kam yu jisu ban pen khia yaki lani ban kurkhu yaki nak tak daw jisu ukhang yaki breu bakin tip yaki jingle kamba jong u bat kawai ka dawru kala ban long ba kapor ka jong u kampa dai namar dalabun than kita ki breu ki batip kiba yo I ka jingle kamba ka jong u jisu kala ban yalam sya kata ka jingpin wit lani ka jingpin thut kaba klempat dai por jong kita ki nong yalam niam lani kita ki pharisi lani kita kinang tho kila ban penthut no namar ka por ka jong jisu kampat dai ba unsha shitam te lada kita ki breu ki asngau ye jingle kamba ka jong jisu kala ban penthut no ya kata ka kam ka jong u ya ka ministry ka jong u bat ka weru ka dei ba jisu u khen kordor palat ya kata ka jing sngo red ya ka ba dan kam ban pentip shakiwei bat ya kata ka jinge jan ya kata ka jinglong intimate ka bajan tam hapedeng jisu bat katu ka long yeng long sem bat ka wei ka dei namar kane ka jingpen khia ka jong jisu ya kane ka khna ka dei ka jinge shem lane kata ka jinge kandu jong ki tang shiyeng shisam dan kam ya kata ka jing tip lane ka jing pit kai uta upat ba ngi I ka to ka bentaru ka bong ulah hukum ru ban ai ya ka ban bam kane ka hukum ka jong jisu ka pen I ba ka to ka khna kala da im bat kala im shisha bat ba kam dei kata ka rangai lane kita ki kimik pa kishu I kata ka serngeu lane la banong kata ka hallucination jong ni ki pa hendai ka dei ba kani khna kala im bat ka dan kam ka jing bam bakan bam bat kumju ka pen I ba jisu udah ken kordor ya ka jing dan kam ka met ka phat jong kata ka khna bat hangniru ini kani ka jing kani ka hukum ka jong jisu ban ai ya ka ban bam ka pen I ba jisu ukhen kordor ya kata ka jing dan kam kamet ka phat lani kita ki practical needs wat kita ki berit tam eru ujisu ukhen kordor tang kata ka jingpen khia lani ka jingpen hendrei wat igini ki berit bariaro wat ban ai bam ya karu ujisu ukhen kordor dei tang ublei halor ka jingyap ublei halor ka jingim hendrei udei ublei ha ibarit tam eru kani ka benta le se ka thawru ya kito ki kristan ki barang themmai lani kita ki new christian namar ka baningkong tam yaki kalong bakinyo kata ka jing besa bakinyo kata ka jing bam bat kata ka jing bam kalong ka ketien ublai lani ngilaban ong ba ki dan kam kata ka jing bam ka jinglong min sieng ko jongki lani ngilaban ai bam ki da ka ketien ko jong blai ya ka bakilaban san haka jinglong men sem jungki lani ngilam long dikentin pareng spiritually fed namar igni ki kristan ki bidang thamai lara umyo kata ka jing besa naga ketien ublai
kila banyak tangan ru bat kila ban terkhong na ru ha ka jinglong mensien jongki hangni i u jisu omtang bu pen pau ya ka bor ba kraw jong u henry upen i ya ka jingkloi jong u ban sangosen ai sha pa palat hangni ngiu i u jisu omtang bu pen pau ya ka bor ka ba kraw jong u halor ka jingyap ya ka ba ulapen embyang pat ya ta kena henry upen i ka jingla kloi jong u ban sangosen ai ban ai bau dah hukum ban ai bam ya ta kena bat hangni ya ka bangil apoi ka benta ka bakut jong kani ka Bible study ngi i hane ngi i lingba kani ka gospel Markus kalanong ka basan ngi i ka bor ka jong Jisu halor ka mariang halor ki ksuit bat halor ka jingpang jingstam bat kumju halor ka jingyap ngi i ba bun hakine ki benta bal aja ya ubriu basyong ksuit ba im hapadang ki mau jingtep u Jisu la songsun ayu ya kan thai ka bapang mi isnam khat arsnam u Jisu la songsun ayaka la sngol lam yaka bat kumju ya kan ka longyeng jong ka kena ka kena bayap u Jisu la songsun ay bat la sngol lam yaki ka jinghi kai nakani ka Bible study ka bangi yo menta kalong banginum ailat ya kata ka jingshap tieng jongi bahkan penyap no ya kata ka jinget ke jongi kemau Jisu ang adukat ka balai pun rio wat shap tieng tang shunget pra bangit ba iet haba ngisngau bala do jikermen baro kum ujairos uya sngo bakalayap ka khun ula do jikermen u Jisu ai hangi ya kata ka challenge kumba u challenge yu ujairos uang wat shap tieng tang shunget hatongi la nem banlong kumbalong ujairos wat haba ikum ba umdan la chu umdan jikermen chu dai hangta ka ba u Jisu pen ila jong ka bor bat kawai pa ka jingkai ka bangi yo anani ka Bible study ka long ba kata ka jingslam ka jong ublay kamdai kata ka jingbom tre ka jong ublay namang ihang ne ka ba u Jisu udang sange ban penkhia ya kenthai ka bapang mi isnam ngi ipat ne ba ka khun ujairas kala ayab habangi i kamba ki wei ki yo ekata kamba bat ngimpat yo satya lane ngimi i satya ya kata ka bangile duai henry kenmau lane what's no shapting what's no do jikerman what's no thang halaka do anun kapor ka jong ublay kamya dai satya bat kapor ka jongi namang itep ba kapor ka jong ublay kalong kapor ka babiang tam kapor ka babaha tam na ka benta ka jongi bat kaweru ka baka hikayangi kalong bangin weng no ya kita kisur ki ba artatien kumbangi iba u Jisu weng no ya kita ki brio ki bayam ki balenyar weng no ya kita ki patba namar kilong kita kisur ki ba artatien kumju bai ka jinget jungi bakan san ngidan kam ban weng no ikinu ki ba artatien ha ka jingim ka jungi lane ha ka saudong saukun ka jungi namar baka jinget ha ka jinglong min sim ka jungi kasan ha ka jaka ka ba jai ya ka ba kimdan kinu kita ki jing artatien ken mau ba ublay ukta ya ka jingim jungi da ka jing iet ka jong u bat da ka jing jai ka kti ka jong u bat kumju ya ka ba ngila ban syam ya u marmet ha ka jingim ka jongi bat ublay ukwa ban ri yangi bat ban sumar yangi hadu ki ba retam bat tongin long ki ba lakloi ban ai tilut ha ublay menta bangila poi shaka bakut jong ka Bible study jong kini baro lightly ki benta jong ka gospel Markus kalanong ka basan ka dekat ka baningkong hadu ka basa phulai ngi iba u Jisu udon ka bor ka authority halor baro ki jingpang jingstom jong ki brio lada ka dai ha ka jinglong min siem spiritual kata ka bomod kumba uni u brio u basyong suat lane u bodon kita ka min siem bum khuat lane ha ka met ka phat kata ka jingpang ka bomod kum kani ka kinthai ka bapang mi isnam khar arsnam bat kumju kum ka jingyap kum ya kata ka khun ujairas kane kalanang ka hikai ba ka pen kan mau bat pen shai ba kumno ka jinget da ka jingslur kum ka kanthai ba pang mi isnam lane kum ka ta ka jingkut lat ka jong ujairas
kumno ki wan shu jisu bat kata ka jinget jung ki kumno ka penki yu jisu ba un trei bat un le kam ba jung u lingba ka ta ka jings ngosen ai bat kata ka jings ngolem bat da ka bor ka jung u kahikai ba umdan unu ubriu ne kanu ko briu kibam khuat ne kiba pop kiba jangai na ublai kiba jat bat kiba pat prah ka do nut ka jung ki ya ka ba u jisu la ban penkia ban pen ban wan yalam yang pat iki sha ublai ukpa jungi ba baneng bat kumju ban pen bha yang pat yaki ha ka jingim ka jungki halor kini ki baro kapni ba ka jinget hau jisu watla hagi por bala do jingkermen kawan ra jingim bat kawan ra jing la lut bat kawan ra kata ka jingdap baro ka jingim ka jungi na ka benta ka boram ublai in kurku donginya duai ublai ukpa jungi bah beneng ko pa ngi aingu ime ko try number bangili asngo ikhtien ko jungme to ai bakan long ka jingkur khu ko try jesus bi it nadu ka benta ka beningkong ka baar bat benta ka balai ko try ai bakan long ka jingkur khu yangi iwe ko try jesus bi it ai bakan kren bat kan shangsa ke donut bat ki jingim ko jungi ko try ai bangin long kum ujairas ubayang scam ka jinget hame ko try jisu bi it bat kum jo ladang idan kino ki bentah ka jing bujungi ka bangila yap ko try jisu bi it to abingin wan chame ko try kana ma mela bat pen yang pat yangi ko try kum makani ka khun ujairas klayo ka jing pen ko try ngi IT hame ngi aingu ina ka bible study ka bamla panla ko try hangi tangni kin tien idam ngidwai ha ka kerteng jong try ban opnim jing Jesus Christ amen